Kikintian Kibalami Nakshintur Jong Dr. Wanwei Roy Kharluki Ubalong Member of Parliament Raja Sabha Kumjuru Kum State President Jong National People Party Kabade Sengsain Perthai Kabalalam Khamat Yaka Sarkar Meghalaya Democratic Alliance 2 Ba ka Jingdawa Penbe Yaka Reservation Policy Kala Banwanra Yaka Jingyom Snam Hapadeng Ki Artili Jaban Riu Ki Khasi Bad Garo Kala Penlong Yaka Wei Kaseng Kabajuyang Men Pensngau Ikinia Ki Basyongnya Persya Yaka Sarkar Habadon Kimat Ki Bakta Yaka Jaban Riu Ben Penphainya Kani kaseng kabadon hapo ka jelam jong kine sai an kadai ka New Trap Youth Council HYC bat hapa penpai nia halo ka jingkran UMP ka Raja Sabha u President katai kaseng ubaro bat jun kharjarin ulong haba ki office memorandum kimi nakisnam shakisnam banong bakandon ka jingyom snam lada peteng bandawa penbe ya ka reservation policy kalong ka ba omla ban yaman jerlang nakaliang jong ikum kaseng habang ipet ya ka statement jong u doktor ngiso banong ba kadika opinion da se kabala shupen he mo la shupen he la ne kadika opinion ya kaba la shu tharai ya ki le se ki bom la ban jia la ne ki bom la ban long phi ban ong ba ka jingdawa ban pen ba bat pen janai ya ka reservation policy kan pen poi sha ka jing snam ha ka jing sui ka jongi ka long ka ka bang yam la ban pediang namar ba ka jela ka jongi ka don shibun ki policy but ye kini ki policy la syait pen bha la syait pen janai la syait pen kala na ka wi por sa ko por but what ye ka reservation policy la pen pet na du khat khandai spa khandai pu ar kidang don shibun te ki om ki ba ki baat syagane kidon shibun ki om ki ba pen bah ya ka policy ti what ka reservation policy ru la pen bah bat la pen janai na ka por sa ka por la pen pet na dukat khandai spa san pu ar kila nang mi shibun ki subsequent office memorandum na ka wi ka por sa ti la da hakata ka por kam sel don jung musnam kan le musnam khala li yu mata kata li ka ban kom but la dang i ong ba la da pen kala ya ka reservation policy kan snam kajingkeli kalong lada phi penne sa ya ka hatu kam snam lani umud yu da ka baong ba an lada pen kalakan snam hatu umud ba shubu tamo ngi ong ba pen kala ya ka reservation policy da ka ba pension rim na ka jingbun pat ka bomud ba ka khasi jentia kategori kala ban yo khambun let's say ki wei ki kategori le se kum garu kategori le se kan yo no kham khandiat na mar ki kham duna ka jingpun pat ladang isim ba kum kata ka jing dawa ka ba pension nong rim halor ka nong rim ka biang kala ban snam tinom don policy shu phi ki bala ban snakat kum ki nong rim ka biang lada ki nong ya ki ban dawa ya ka policy ki jip da kalenti ka bayom snam ti kata le se kan long kalenti ka bangin nom la ban pediang hari la da ka jinga ki ka long da ka ba long democratic da ka ba shu ya rally da ba sha tangan da ka ba shu le kino ki peaceful agitation ngam yo i ba kan long snam kata ti nakaleng jong ngi ka sen ngi kan tat pan ong ba ka jingdawa pan kala ya ka reservation policy kan le kan long ba snam nomor ka jingdawa kalong ka jingdawa ka basyongnya bat ka jingdawa ka basyong nongrip nakaliang ni nong ilam kaseng HYC ulong bakala dei ka por pen kalai ka reservation policy na ka jingkhen jong ka jingdon pa bat lada ban ong ba amontoy bandawa ka pausai ba ka numto syuru banidon ya ka policy bat ka jingkran ban ong payo phya ya ka jala bat bandon no da ka union territory ru kalong ka bamla ban priang lada pen kala ya ka reservation policy and phya no ya ka jala ha artili ki union territory ka ta ka de ki ka bom la ban priang na mo beli lada man bakala policy phia no ya ka jalate kalong kam kai phi ta te kapu kam khlia ka don sibun ki policy kapun kala na ka por sa ka por kumbo ongwat ya ka reservation policy ru ki don sibun ki subsequent om ki ba ki laps ki ba la tan sat te khlam sham la pat te ka me khlia du umta bali kan le long khala tang mata phi lada ngi dawa ya ke belong arbitrary la ngi dawa ya ke ka bom shong hok
let's say kan don ke jing sha le ben jong kan ko jeb riu let's say kala ban khata ke jing sngo ri ka ni ke de ke jing dawa ka bo pension no rim halor ki aka ki jing shisha halor ki aka ki ya ka ba ngila ban ya agree lang da baro ki liang no blei i pension no rim kum ha ka population i pension no rim kum ha ki wei ki no rim ya ka ba ngila ban pediang ti kum ka taru ka long ka aka ka ba ha ka jing i ke jong i ka long ka bom song nia ban ong balada pen kala ya ka reservation policy and pia no ya kata ka ya ka jala ka jongi ha ka union tri hoj wat la ki don ki kan hun ki ba dawa la ki jong ki state mo ha ka jala me khlia ka jongi ki ka jing dawa ban don ya ka khasi jintia state la ne ka neo treplan bat ya kata ka garulan kam sam de shu ka sin ka bon kong kelas dang nadu ki tu ki por hi jong ka jing yo ya ka state ka la jong ki riu rang ba kum ki jong u bibi leng do ki ong small is beautiful mo ki jong mai hoping ki dawa la ka jong ka state u punu sang ma u founder jong ka NPP ru u dawa ya ka garulan kata u Clifford but kiwi ki bobun hadu menta ki dang don ki kenhun ki balong actively participate ha ka jing dawa ya ialah ki jong ki state apo ka me khlia but ka ba itnat apo me khlia kalong ba kini ki kenhun dawa state ki ya trelang ro ngiyo iba ka GNC ke trelang bat ke HSPDP ban ya dawa state ngiyo iba ha ka por ba ki ka JSMC mo to ka Garo State Movement Committee ka penlong meeting bandawa garulan ki khot lang kisang bahlang na kasihil ro ti haba wat kini kinong dawa state ro ki trilang pramaki ban ya dawa la ka jong state ban ong baita i reservation policy in penkala union 33 ya ka jala ka jongi ka de ke ke bang yam laban pediang but kawai ka ba kham sungsi kalong ba yaitu ijing ong ba balano ru nginum yo shu la ka jong ka jala ka jingkli ka bang ikwa ban kli yo MP bron buram ka jongi klong ha e ka benta jong ka concern kari India la tho bom la shu ban sna state thamai ha kari India ha kanu ka benta jong concern dia ko MP bron buram la tho ba ya ka me khlia om sham la shu la ne onom la shu ban pia state la dakum kata kala don ha ka rai jong ka parliament lani haka concern nak India tingin ngej ten relight nak kata ti lada kampat don nak concern dia lani kampat don ka resolution kabala adopt dak ka parliament ting ngatrai kata ka jingkren ke jong UMP budon borom kala bande ada ngimpat semyo i kum kata ngimpat semlo i bahkan kang ha concern lani haka no ka benta jong ka an ba mlashu ban phia ya ka makhli ha artili ke jalala ni mlashu ban aistit thamai tingi nak liang jongi ngi kentaj war ya ki jing pensngu jong hot ngi burom ya ka opinion ke jong hari ngi kentaj war ya gitu ki jing keren ki jong na mo beli ngi ngim dayo iba ba la pension no rim ha kanu no rim ka ba biang ha ba PI ya gitu ki comment ki jong pi Nolo katao Presiden kata keseng HYC ulong ban keno ba lengba ka reservation policy ban kiu kanu ka political party ru kamlong ka bai hap no baro ki party ki don la ka jong ka hok ban kentiu la ki jong ki party Henry haba simya ki nu ki mat jinga ki kalong ka bodon kam ban pensong no rem khnang bangila ban pensong nya ya ka ngatrai numdan kanu ka party ha ka perthei ka bakwa baka party ke jong ki kan nang hiar arsut mo KNPP ru umta ka khoti ya ki wi dang ha kini kisnem ki belada per kadang penrung ti PDF har ko taka ti pinong bakan don gano ka parti ka bom kwa ban kentiu ya lade ti nga tharai nom don kum kata ka perthei ti ha ka jala ma khlia ru nom don hi ti kanu ka parti ka kwa hi ban penkiu ya lade but kan yele hi ban nang kiu nak wi ka por la ka diga VPP la ni KNPP ke UDP ka no ka party ha ka perthei te ka kwa hi ban kentiu la de kata tu mla len nom don hiru kata ban ong ba don politician ubum kwa ba ka party la jong kan nom kiu te kata ka diga statement le se ka ban long khla ti Henry baro ki party ngitip ki don la ka jong ka jingkwa pen kiu ya la ka jong ka agenda Henry ka real issue ka bang ngikwa ban keren menta ka long ba hatu ka reservation policy ka la ne men pen kiu ya ka do no party hatu ka jing dawa ban penbha ban pencana ya ka reservation policy kan penkiun em ya ka no party lada pi ong ba ka jing dawa jong ka VPP
ban pen bah ban pen kala ya ka reservation policy kan la ban pen kiu ya ka VPP ti kan VPP ru dawalang no kan ba pin kiu lang mano ba khang na pi la da pi ong ba ka jing pen bah ba jing pechanai kala ba pen kiu parti ti dawalang no mano ba khang mar baro ki parti ki kwa ban kiu te ti kan VPP ru dawalang no yu ka HSPDP ba ka UDP le ka manifesto jong ki ru kila tho sai bagi kuat ben review mo ya ka reservation policy ti hak jing sngau ka jong ahi ban ong ba kan don ka parti ka bom trek ban kiu la de ngatrai kan nom la long hiru baro ki parti ki kuat ban kentiu la de ti henry la de pisim ba kata ka jing dawa ma pen bah ya ka reservation policy ka la ban kentiu kan no parti ti wali beli pim yesim ka bulang ta ti sim batalang no ta ailat bahkan kiu tenri tangkan nega wei ke silong ba nak liang jong ing sim kalong ni ba baro ki parti ki don la ka jong ka hok ban pen kiu ya la ka jong ka kan hon hari tangkan nega wei pat ka ba ngingi kwa ban long kalong ba haba phisim ya kano ka isu pensyang nong rim hakino kino ki pillars la ne kita ki paya ya ka ba ngila ban pen syong nia ya ka kumbaong balingi ngi sengu ya hab ban ong pen bah ban kala ya ka reservation policy kalong habun ki daw la da fin pet nadu ka preamble jong ka reservation policy ki ong ba ya ka jing ai bha markat no an ai ya ka no ka jap ndru ka di halor jing bun pat tingi tip sai kat kum ka sensos ka jongi ngi po hedu khat saulak ki garu ki don pralak te kum no fin ai ka ju yo khat saulak bodu pralak ka bom la long kata kamut ka policy ka jongi kala bakla ki kumnu pia khle lang wesi bad estiru kata ka bom la long ha ka ju kategori ti kata di ka wei bat kidang don sa shibun ki wei ki bentai ya ka bangi hab ban bah ban jana ya ka reservation policy